Bo kani te bon final. Kamera wowo, kamera wowo. Ana bacha wowo, ana bacha. Tranquilo, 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 Leo. Hadien ba ka jingïalehkai hapdeng ka ri Argentina bad Netherlands hapoh kata ka FIFA World Cup 2022 kaba la long hapoh ka ri Qatar, ka la don ka jingïakynrum kynram hapdeng ki player jong ka ri Argentina bad kumjuh bad ki player jong ka ri Netherlands. Kane ka jingïakulmar ka wan hadien ba ka jingïalehkai ka la long kaba khluit bha, ha kaba baroh arliang mamla ki la ïakhun tyngeh ban ïoh ban jop ban poi sha ka semi final, bad ha kaba khatduh ka Argentina ka la poi sha ka semi final. Bad hangne phi lah ban ïohi ba u Kun Aguero, u player barim jong ka Argentina, u la leit ban leit kynroi lane leit byrngem ïa utei u player jong ka Netherlands, u Weghorst, ba um bit satia ban kren kulmar ïa u Messi hapoh katei ka jaka ha kaba ki la ïeng lang. Bad kane ka jingïalehkai hapdeng ka Netherlands bad Argentina ka dei artat ka jingïalehkai kaba nyngkong duh eh ha katei ka FIFA World Cup, ha ka jingbun ki player ba ïoh yellow card bad kumjuh red card. Ha kaba ha katei ka jingïalehkai 17 ngut ki player ki la ïoh yellow card bad iwei pat la ïoh red card da u player jong ka Netherlands uba la tip kyrteng kum u Dumfries.